Ban penurlong ya kajing temu ke bokongsan jong ka sorkar peneng, ban wara ikilat penroy ba per ban ru ban kentiu ya kisnong githau hapo Kariboy district, kabalayo ya kajing itu kumkawei naki aspirational district, lembat ki shispa khasanteli ki district jong karihi borokawei. Henne kasngi ki bor penyak district, lembat ki officer kuntubru ya ki doktor, bat ki officer bo per jong katanat ka kot kya Riboy district. Kila pelong ya kajing alang banetai halor kilat kelenti kumno ban kentiu ya kilat aijing syakri hakaliang ka kot kya ya ki paiba jong ka district hi borokawei. Ya kani kajing alang kabala pelong hapo ka conference hall jong ka circuit house nongpo lawan ban don langru dokumentari ka kot kya jong ka jala uba AL hek ka kong RM Kurba deputy commissioner jong ka Riboy district u Dr. LM Pra director ka Directorate of Health and Services Shillong u Dr. M Mauri district medical and health officer lambat kiwe ki doktor kuntubru ki officer jong kane katanat ka kot kya hakani ka jingalang lapan benaru ya ka jingla jong ka Riboy district banwan ha ka kerdan ka banikong hakaliang ka health and nutrition ka balayo ya kane ka kerdan dei ha ubnai jamang arca ka khandai hakaba uba AL hek kum menteri ka kot kya ulapan khamti ya ka sernot ka bala itu lang baka sorkar peng syaka kong RM Kurba kum ka khli jong ka district la sakhiru ya ki jingetai ki basongnya hapeng kani ka jingalang hakaba la pempauru ya ka thong banang kentiu susu ya ka jing syakri paiba lengba ka kot kya bat khamtam ban phai khmat syaki jing duna ki barang don hapo kani katanat jok ka kot kya lai tairu kumno ban ai ka jing persothu paiba bakin ai ka jing trelang bat ban persothu ba ka jing kot jing kya kalong ka bakodor ha ka jing em jing breu tang yang patna le kan ka operation namar ba ka blood bank kan palong operative te bon ni kikis khamtam kan ka highway ka jongi ka long ba buan bah accident man bis ni dan accident te ladang ni na ben yang ya kata ha civil hospital te buan ki beri bado e ka jing em namar ting ting hapra shenong la hapra shen hati te kitu ki bam dan ka la kelenti dan ka shim na ka jing snosi na ka jing flat na ki beri flame day pon te kita ki long ki buan na ki jing duna mo han ka kaliang ka health ka district jing te kita ru ni dang hap ya plan pensna ban pek bakin long kumno bangila ban pendap penbiang kita jing duna jing barwa nang bangila ban yo ya ka district ka dan ki beri besai bakline ban kermen ru punya corporate lang ban spread dengan message ba ngidan kam ki beri besai bakline namar bala ngim syait man flying temut kai ka bengi kamai ngim la ban ka kai ba kamai ka lut no ngim la ban saving dan development ka yang ka sam dan development temut ka region ni beroi dan district ni beroi ka hian ha ka GTP te ka tahi ka de ka san mangi beroi ni syai ong ba ngim da kit khia ka health mo ka jinglong jong ni ka si ngim da kit khia ka health then re ka health long very important ngim dan hi kata ka annual check up ru ngim snudan ngi le chos tang dari opang ting kentu ki long song song ba so ha ban kit kya ban nik check up man ka por dar pit dan inu lu jing thut ru ha ko ban bon met pit so ha ban go ahead le check up nang ma pila ban du jai kan lu jing pang dan pasang